Jinkali ke banyo nai khasi gospel kumno kalong SIP asautanap shisha yakne ke jinkali ke jongphi namar khnang ba kiweru kinyo jingtep shaphang jong kane ke SIP bat kane kanyarap ya ka jingem jong kalawe jongi te SIP kamut systematic investment plan phila banle yakane ke SIP kalong bangi thep pisa manla ubnai khandiat kat bangila bat menta le ngila ban sedang yakane ke SIP tang hakador shispa tingka shibnai ru bat yakane ka pisa ka jongphi kin pen invest shaki company ki bapher bat kane kanang pen kieu ya ka pisa ka jongphi telada phikwa ban tep khamba shaphang jong kane ka SIP sa comment yanga an sapenmi video la ka jong shaphang jong kane ka SIP ka jingkali ka bapra na EW marngar manu shinrang ubabon loktam ha India ushinrang ubabon loktam ha kari India udai uzaina chana ubashong basa ha Mizoram bat udon hadu live khandai ngut ki tengah bat khandai psaw ngut ki khun bat kabakhan phala kalong bakine baro ya salang ha ka ju hi ka yia telada phikwa bantep company shaphang uzaina sa comment yanga an sashna kawai ka full video shaphang jongu